Pulit ke East Khasi Hills ha miet si Saitjain kila pynlong ya jingkhynra kam awria ke bajur kylleng jaka jong Sor Shillong pa yo kem ya ngut thei iaid kam awria kynthup ya sawut Pimp ni agent briew iapynbeit nongleh kam awria ya gani jingkhynra la pynlong ha benta ka surok na khandailat Pegasus Hotel cha Presbyterian English Service Church marpusha ke SPI main branch Shillong Nalor ki benta ka surok marpusha ka office Embos Lashumer Shillong but IGP point katkum ka jingpentip usuper Intendant of Police ka East Khasi Hills ba Vivek's aim ya gani jingkhynra la pynlong halor ka jingyo priang ya ki babun ki jing ujor na ki nong snong bat ki nong trai kam awria Katrai kam na ki jaka ba pher ki bran marjan ki jaka le niam kata ki yeng mani ni guru dwara ula pentip ba ka jing ujor ka krenru halor ka jing nang kiyo ka jing don ki briew ki bran ka jing pang HIV hashlo uba Vivek upentip ba ya gani ka jingkhynra la yalam do additional SP operation ba Ivan Dingdo balasan ran lang da ka deputy SP WCC kong Jyoti Walang UC ka Sadar Police Station OC ka Women Police Station ka Khynra bat kiwe ki officer ka district Hagan ka jingkhynra khandre ngut ki briew la shakem nek ti jaka balak do haneng karba kidang le ki kam ki bade ki kam demet bat kam awria Sawut na ki ba shakem ki de ki Pimp ni agent ki ba pensuk bat pinwat briew shinrang na ka benta ka kam le awria ki ba shim ya ka benta ba kongsan ha ka jingpynbeit ya ka ne ka kam bamman ki Pulit ki la kendrupru ya ka wai ka Swift Desire but artli ki scooty ki ba pinan kam ha ka ne ka kam bamman Gini. What? Don't touch me! Don't touch me! What did we get? इसको लड़की उसको पकड़ो ए लड़की को चलिए आओ भागो ना उसको पकड़ो इसको पकड़ो दो ना दो Who is that? यही की नहीं है ए उठा उसको लड़की उठा उसको Di Amelia,